Diperlok suah bangnya ya jaga ni video syakmat. Jadi kentin aku abat nong ba ngi de ban long kibasian kibas sempang bat kibas tu. Nomor teng ki ki bangi ngi sulong songsit kajing songsit kaya lamsa kajing bakala. Te to pej gi ni video kibas syakmat. Ngin saya pat. Iki badan kam syakmat. Sắp đây rồi mà ngaro em kan nong poi kan nong mi kisni kia kan nong mi ki eki mo ba ngai i kan ki party pra mo kinang ibalay mo hay nga ngam sun re yano ngam dei kan nong sun jong ki ngam dei kan nong sun jong ki ne nga ki ro nga mo re ha ka jing i jong nga pat ha ki social media mo kila jan nang lut ki kadok ngai i kala lut kadok kala lut sam ta sa kising để cái đây cũng bảo ông này mà là les nghe em perlu kat nang mi kisni kinang no ibahin jangan tiba iprat sudah tanga marwe nga isi prado kata de balay ba nga isi adu kata tanga ki comment jongpi perlu kane ka kawan hadu kane kat ne em de na ki comment jongpi mo warsan tu bakla de ma pi ba comment kwa ki bi kamle pakai kun kaji kwa jungi pa ngin dilit harin samsna so adu mata ngang lele em badeng lada de mga em ngan dilit no mentah lada ban dilit no mentah ke by election ne pi ongkum no pi de berubah bahasa badeng lada de mga em badeng ngan dilit no hi ngam up dengan ke by election dengan dilit no ben kasan de parti BBP pat hagawe kesngi lada parti BBP kali pamnyau snap dan pam snap pamnyau goreng ngaru ngan sale hela kajongkan kamera ngan ke badeng batong pi de berubah bahasa pi lada de nga em badeng ngala dilit ben ya ke parti pi namar ba teng haptes namar ba managani bang akhiran ngumtoy ba ardan ani kita ke basrai BBPM kila ong gumno bitem badang hana delete no ikato ka BBP na once no bar ka UDP bar ka kongres ki ong yang berkat carai kinang berkat ke bangari berubah biat jam Henry tang kumto ngates kai nei ngates kai kemut kumno kini ibrio ke basyo ni ke BBP kumno kini basyo ni ba ardan ni kinong kinang berkat ong trai badang dok terang di babiat nak terkadang em ngasamrki mala ngatas kumto em de kemut ong kumno trai kini ibrio nomor hadu kadang ni kina kwa on petren nang keren kenang ba ardan kumto em Tani kini basrai ke asong hon bang ni badang dok terang lami imat mentana ke BBP ulangia ke BBP pose kemut kami tiap tena terkadang kan bang ngan suong ipi kumki pradok prasnam ngan ong ipi bakal adai kapur ingi ba ngimdei ban kerki than ngidi ban long jai mo Dia perlu pila yo gitu ki bro ki ba ngatrai om dai tang hakan ni ke channel ke jonga bat kumju ru hagi wei ki channel bat piju page ru dia perlu cuba begini post khamat tika ba ningkong na kaliang jonga ngakwa ban ai khuble pi baro ki nong kersan ya kanika iki video ke jonga ya kanika channel ke jonga kawai ka bangas ngamu pi baro kalong ba link ba ka jeng kersan ke jong pi ya ki subscriber mo ngaleng am poi perkhat ba akan long kumni nomor ngam ju company video nomor kumaju ong hia pi ba ju kam yo por tamba imat hakini ki por ki banga peni video ke jeng support jong pi kala long ka ba share ba te ngala cross ya ka silak subscriber mah te kamlong ka basuk ban cross ya kata haka YouTube hi la ngile social media mar bon ki perlok ki ba le ya gini ki social media ling ba ka YouTube ningkong ka jingsem jing ki bon ba hadu bangin poi hadu ta step bangin jam sakmat te kalong ki jing ki babon ba ki pamat ki ba penankam ki songthu la ki klemle ki klem yu ki songthu ma ki bon ba ki jerwat ki ba ni haban mat te to ya kata la dadon kam ka video na bata katang sapen mi nomor ngarung asa yarab yaki labon baki niki perlok jongi ki wadina po khasi jantia ki ba ngala yarab yaki YouTube channel jongki ban pen yuki sakut ban ong ban yo ki ba ban yo kamai na ka YouTube ma
kalong ga ba ba mat ki jing ki ba yu teng teng ni la ya upload ki video kum tu te ki mat jing no aka monetization te ya kita ngasa yarab ban solve ya ki perlop te to ya kata to ngan sa kren ya fi haka wei ka topik ya kata sabu kerpang nomor kibon bagi perlop ki ba phone sanga na bantaka ni te hakani ka janmet mo kumba phila yu i gitu ki video ki ba yu nomor ngi hap long ki ba sian ki ba ya penan kam ya jing start te kumbanga ong mo habang imi po social media ngi keren ya kino mo om dei bengin nyami kum kitu ki klep bi bansu yu mala dang ngi mi da kata ka jing tmu bangin chu phalo kat balap timot ka jing le ran ka long hiyangi te kum kita ki ber khoj kadon kam yang bangan pin ilem mo nomor ngatharai don ba pin ilem ya kani ngal apet ngal awat ba ki kita ki ban guide lem ya ki mo bon bental ling bagani ka social media ki la ban ya kamai ya yo mo ki bale ya kata ki sungthu te nga ko ban ajing mod kan aku aban ajing mod lang ya phi bat kum juru ling ba kani ka video jong ini ikong shanti po lang te ngangru ngasaj page bahai ka video jong i te ngasaj support ru i kijing keren ngam ju comments nomor ka comment si kam dadon kam do kata te kum ba i sajong mo baki don ki ba comments taki kitin klam akor kumta te kum kita mau ngacu kerpat phi kinong page ada page ki video comments dak akor dak buram kanang bakanam kata yaki ma ai da kijing hikai kum tu kanang bang kinya sang thu te ka wei ka banga bu mau ka point ka manikong kolong ka ba ladang imi po social media ngimi hangni kembanga mi manga manta kabaran kam kolong mo pisumi kum tu na yang saja pisule kum tu ka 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 bamlong keren ya kino kata ngila ban priang hendai kalong hakani kur kompanya ba phimi ban le japo ka screen jong ka social media te da phila da upload ka video kani ka video kala upload sa baro layu ilod te kadon kam ka we kalong ka karyam ba phimi ka dei bandon karyam ka badon akor ka badon buram kinong pe phi tang na karyam ko jong phiru ki thu ba kane ka briau le ne uni ubriau badon buram badon akor te kam dei than ba ngin sia khina jing thia ngin sia keren apa video nyale video ngin sia yu kata kalong ka we ka ba penja buram lada karyam jongi kamdan akor dan buram te to ya kata ma kiba senguthu ya kata kala kalong ka jing pensai na kalyang jonga abat ka jakaru om dei ba pin sulit le video teng pidon hapo pankhana pidon hapo kamera sumru phile video hang to pisut benyat pipen i ki pat ba kata kalong ka ka ba kam internet kum kita ki personal jong pi hayang sem pila ban le kata ndai pin that le yu ya kata sepo social media sepo ka perthai sepo ka rikasi dang hari kasi jong ngi ya page para rikasi te shawai kani sin balami apo social media ling ba ka YouTube ling ba ki Facebook ling ba ki Instagram kumot kala share lot sabaro kum kini ki ber khoj kilong ki ba bakla ya kitu ki bale YouTube lada dei mano te nganga advice ya phi ba yami da karyam ka badan buram dan akor da kata ka jing aki jaka ki ba pile ru le kata hakar kom ka ba ban ide kan makinong support ru kenya ro ya phi lada pile bakala lada phi shu kumtu phi dalami apa social media pin saongan le shoot beniat ngan sa sat senyo ngan sa kelyang sapti kata te kalong ka bam internet tikibrio ki ba page traikin ong kumno ipi om pansi ki briukin hap kren ni ki kitien ki ba teng ki ba pin sungtunat ban sangap namar ka jingle ka jong pi om dei ba pin kenno ki paj ba kumbang ju ong mo phim dei ban kenno ki paj ba lada kim dei na ka jing sedang ka jong pi lada pi pin i kum ka tu ka akor ka buram gamot ki paj ba lele te ki bisu ai tang ka comments ki dei ki makiru ki ba paj ka video ka jong pi ki ba subscribe ru ka video ka jong pi ki ba kersan ru video ko yang pio kat ne ki subscriber pio kat ne ki views member te kadai ling ba jong ki teng pi pen mi no aba ki keren ben kum ta te manu ban keren ben da pi mi da ka buram ka akor dan nuno ban la ban keren ben ne ula ban kan tho pi kin ya ro lar pikiran yang kono ha kata ka rukom ka ba pi kadon ka topik jong pi kin ya ro ya pi te sakawai pat ka kitin keren mau ka kitin kum no ban keren ru pi ban sung thu ki paj ba
kisung thu ya ka ki kwa ya ka pidi ban kran ya kata om dei pinsu kran kat bami ya ka sintur ko jong pi hapar khat lang sani stairu hapar khat lang ya ka bah ka miat pikran te kamot kibriu ki concentrate ya pi apa pikran la long kum unong hikai ma uyang apo stage hikai ki kena la pi ki jengkran jong pi kamlong ka ba sengut tenat te wat kinong ki kena school ki kena mo ki ba sengap ma la ban long ki paj baru te kila ban ong ba ka jengkran kila ban hakata ko kom ban mar kan ni ka di ka perthai ka ba menta ka perthai ka klat ka don ka teknologi ka ba la long advance kamlong chu kim ki por ki ba mensua la pikran bi phila sa kan tho ya kata ka di 100% te ya ni ban kiar om dei bangin chole kat mamon mau tang bangila ami hang tu ngin syah keren kat mamon kamlong te sakawai pat kabangi yu mau kom ki bayami ilang ki social media ngim dei ban keren bej ngim dei ban keren bej bat ngim dei ban ngim bej ni dei ban wat benia chuai ki jing shisha sibu menong menta mong yo ki jing sngo kom ta kom ki yu ngiyo kom tang ngila susim kom tu dawat da penej por swa daki sngi daki bon sngi daki tayau wat benia ya kata om dei batang bapun uta pensoi uta pi pinsu penmi no po social media kom ta kalong ba bakla kan ya wat benia ada ka jai wat jing tip hot kalong em kom ta te sakren kan ya kata keren da ba pi brom ya ka jat benrio ya ki support ki jong pi ba page ki video jong pi kemod ki yo jeng mod keren klek bit keren ayu no kom ta kemod kata ka yalam ka jing bakla keren da jing song tho ka ba ngasat ban ba sakawai kalong ba ngasat ban ba long ki ba ya sha lada pimi apo social media la pimpat long giba ya sya pimi sakipat ba ki don giban support ya pi ba don giban long opposite ya ka ega wa ka jingkran ka yong pi te pidong piti ban long giba ya sya yai persang bat yai hikai halade yai perkhat page ya ka video ka ba pi kren hato ka ne ka video ka long kumno sakipat ba la ta kisngau ka long kumno sibu pikran menta page la sai review ya ka to khanang ba pin song thu pin sam ki jing bakla ko ba set ong mo la da tang pi pilap pelaj ke video pim dan por ban bishar ya suaya la de pi bishar no ita ki comment pi ki comments ki brio ki comments mar balik ki brio ki comments kade ke jing keren bakala ka jong pi keren ke jing keren bi ke jing kom keren ya kanong rim te hakata ka rukom kan ba kasawan ke jing sya kan tho ke jing sya teng da kandu bat kini ki brio ki bakham note le ki tim da kasi ka sangru haki comments pin le kom no kan nomor la kalong bet mon habangi ngimi kade ke ningkong ka baningkong kade ngimi habangi ngimi cumi thormur kum tu kumot kinong comments kinong ayu kila aban keren haki tagi rukom ti serawai pat ka ngasu ku aban advice no direct ya ini ikong shanti polong mo ban ide ibriu ibanang hi ban shat ban yu to ya kata ka jing shat ke jong pi ke jing shat kemen jong pi shat ya kata menu bala ban khang ya ketika jing le kemen ke jong ban shat re dei ban pen ithan sepo social media lada pi mi ban shat apo social media mi kata ka rukom ka ba don burom don akor ban shat teng pila shat kle be jru teng ma ka ba ngiru ngi page yaki video ngi i bagalong kom ta te kan ni lingba kini ro kade ka we ka ba kalong penja burom ya ka yuna nalor ba pisat piriam ru nomor ka brio ka ba pila de ka kerdan laban ong no kerdan mi age ma pidang shat kom ki kena khat san snem kom ya hap pila don khun ksil pila don ayu tapi de ban ri ka burom te lingba kitu ki jingle jong pi ka mod ki ba page ka mod ki bisar ni kong ya pi hato kan ni ka brio ka biang ne am ka jing mod jing berkat hato kan ni ka brio ka biang de am ka jingle jong ka te kita kirkom ki bubun ba ki pat ba ki bisar dalang swab ngin mi apo social media ngi man perkhat am dei ngi le be toy kata ka jing shat jong pisat hayeng ka jing kemen ka jong pi mano bala ban khang ya kata nakal yang mano umla ira ban khang ya kata ka jing shat ka jong pi dan kasab ban shat tang ba wat om pen mi kum tu pat kan baling ba kitu ka jing shat jong pi ki ba pi shat kum tu pi shat akitu kom ki ba yu long kimla te ban pedang ki pat ba ya long ya kan ya sabisar hi ma pi kong ngale nga sa ngakwa ban advice bi la slem ba ngala yui yaki jing yu mo jing shat ikum tu tengah kwa hi ban ai namar ka advice nam ta jing pi ka jing ba tailem nam ta jing pi namar piru pi set keren apo yu kum ne pi le pi don ka ni ka YouTube channel pi don ka Facebook pi don ka Instagram te snga ba ban burom ya ka ta ka ba ki pat ba ki piang le ya kata pinchule persya ya ka mon upat ba mar ki de ki pat ba ki ba support ya pi le pi pen iru pile kita ke iru na manta kipat ba kin page pi kin support pi la pile kata kom la kipat ba kim sung tenat kam ha ba pin ha perkat kata kalong ka advice ka ba nga ko ban advice na manta jong pi
ti perlok ngam dan ma nomor hakan ni por ma suku aban yu ma slam bahai ini ikong bang aku aban advice ban pen ilem ho ini ikong ide ibriu ho ja jing syam janga hi nga syamba ide ibriu iba ikwa hi kata ban ma ling ba kan jing le jong ya kini ki social media in yo kamai in yo yu telar pikwa ban yo kamai te omdei tang ba pila su tab video kum tu pen su yo kamai no lada ki pai ba ki nong page kim don ki subscriber kim don kemudian saya pin yo ya kata ka kamai jong pi ling ba kini ki social media ling ba YouTube te pili ban buram ning kong ya ki pai ba pili ban le ya ki video jong pi bagi pai ba kin so tanat kin support ya pi kaktian jong pi ka de ka wei kaktian ka ba pi pen mi pi buram pi kersan ya ka mon ka jong pai ba ka de kata ka wei tang ka wei nga suka ban ong ban nai pen itan ya kata ka jing sya parti jong pi nomor ba le se mo pi la sulong dai hard ngam tip ya ka tang ba pi ben ya ka ni ka parti BPP mo kumba pau long ngi ngi ba pe ngi song thu ba ki ba pe ru ki song thu pi ben do im do yap ya ka ni ka parti BPP phele ban penon kam le kitu ki ba pi sim pi wanra pi le video pi pen sngau sya ki ba kata ka keren kom ta komot pi sngau tanat ba pi long song shit pit kum kani kong kalong ka babakla nga advice pi ba kani kor kom kalong ka babakla ba sibon lada pidon kono kren bet ka tin ka basai ka tin ka ba yu omdei ba pin pin kum to ha kani kor kom le jong pi ka kalong ka wei mo laban ong no ka de ka jing lorni jong pi ba ka jing bisni jong pi tinga ngaju semba nakaliang jong kini ki ba ya kersan ya ka to ka parti BP kimju khamle pi kum to kimju that ya ka kono ka political party kim that kim da pen ithan re kata to ki keren juk khamdan ngampat juk kham yo ire ban ong bakin ra eta video kin pen sengau kin pen sengap sapi pat ba uta ukren kom ta ti kata kalong ga ba jing le jong pi kong la da pi sengau thu ikani ka video jing advice jonga persang ban kala persang ban le ada ki we ki style khrang ba ki bari kin support ya pi aku ikani ka video kan poi suru sapi kong khanang ba balai ngi support ya pi nomor pi ru persang ma pi don kam ban le ikani ti la da pidon kam man le kan ni pihab ban sung thu kan om dei ban chule kulumar pidi ban don ga jing tip jing nang kum no ban yu te kong la da pi yo i kini ki ya kan ga video janga sa komen bat sa yu ngan sa pen sai ban ya pi ngan sa lam ngan sa pen i nomor ki ngi don kam om dei tang ya i ni kong le se ga la ban long ya kini ki news youtuber ma ki badang persang ro te ka dei ban long ha kata kom tengah aku boleh biang sesinya pi ki ba page ni ka video bat ki ba jukersan yang tengah nang yai penmi kita bun ba ki yu mau kita ki yu ki ba komen sanga ki ong ban keren ya kata-kata to pi aisha padlok kepor ngaru ngablong perki ngaban wat banya ita ki brokot ngenya keren kita jing sisa brokot ngenya penpau ngenya yu ngenya batai nagalang jangan ngalong ubala kloy ba ban pensai nomor kumbapi set support yang lingi bagi komen ke jong pi wala dangam ju kampuleru ndrei danga yo por kendiat kum tolong kidon kum to ngapet tengah i ba pi pilong di brio ba shai ba ka jing comments ada de gitu ba persya ru ngam ju theu yaki ngam ju yu ngam ju don kono ka jing bu note la ne ka jing sun yaki ka jing kren jong ki ka long bet ba pi pidon ka hok ta pidan ka hok ban kan tho yang ban kan tho ya ka jing kren jong ngala pilap kono ru nganga pedang daga ba sngo komen iki ba pi la da pi kan tho le na pi yu nganga pedang daga ban sim ka ba sngo komen khrang ba ngaru ngala ban ya kata lenti te don bagi ba kan tho ba mo nganga de yu batre ka kam sipai te stangkat no kat ni stangkat tu kat ni hi ngala song thait na ka kam baro ka tang la tre ki snem ki ba bon ngala sakri ka ni ngala sakri ka ni la mantala arpo saus snem ngala sakri ka ni tingala ngala biang ngala sngau ngala dap ailut ke jing sakri jonga ban sakri ka riling hakan ka kam ko jonga ngala dap sakri lot te ka banga phai khmat mantang kalong ba ngap phai khmat lem saka kari la jong kari khasi jantia la jong ka ba teng ni hab banyak keren lang kita ni hab ban pensai lang kita te wat ju ong banga ngamla ban keren kadon ka hok mo ngi don ka hok ban keren te na matang nga keren tang na banta kari la jong ban pen bha ban pen sungu thu iki perlok yaki jaj ban rio khasi jantia te kata ka jing thrang jonga ngam kwa ba ki pai ba jong ka khasi jantia insa ngop akino jing sha yalam bakala le ne hakino ban sadum te ka dai tang kata ko wei te khublei perlok ling bagi ni video ngai khublei pi baro te wala ka jorong ru try pi snau tanat te khublei siboni pi sa sin pat